teman ya di kamsa jai mong. Temen ko pa miya meh. Yang hana mudu ya MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Unong Yalam Jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar ula kentho kala ya ka Bharatiya Janata Party kababat yo lakam sinchar hakari India da ka baong balai kamla ban khangla ya ka jingrung kerthep jongki mender na kari Bangladesh sya ka jilla Meghalaya khamtam haki benta rithor jongkari lom garo Kani ka jingkan tho jong uni unong yalam ka Kongres ka long hadien ba ka BJP dangshan kala kadaw kiti bed ya ka seng Kongres ba ka long ka nong yada ya ki menderi ki ba wanrung bean sa ka jala Meghalaya tang nakabenta ka jingmento ha ka election hadien ba kala don ka jingta ya ka posta hajan Katura Law College ha West Garu Hills ka ba berngam ya ki jaiban riu garu ya ka bala soy kerteng dau Aminur Islam uba kam yaladi kum Plain Bell Area Commander jong ka ISIS Haka jekaran bat unong lum kubor Kapatisi TV haka arterek urempang arjar pun rio. Uba badwar ulakan thoru. Ba lada ka BJP ka babad yo ulakam senchar. Kalaban ay ka inaline permit shimit ya ka jalam Manipur. Henry balepat kamlaban pentrekam ya ki ju ki kendon jong ka inaline permit haka jalam Meghalaya. Ban khanglad ya ka jingrung bean jong ki mender na kari Bangladesh. Beningkong kajing kentho jong ka BJP ka PNI ba kamdon responsibility nama ba taman yo man keno la biang handai la da pipet company apan ka ISIS le sipos nam khat san sam chwa ka pa khmat hani apo ka shnong jongi negini ka kalong very serious kajing berngam jong katakan terrorist group mah machuong no Lada fipet hi kambanya kala dai pet kajing can sting jong BJP kan nama da fipet ketika kamram jong ka central government dai ban ensure ba kini ki border fencing ki ya har ko badai ban ensure ba ke geopolitics kum kalong mentah la tangi pet syakatan Bangladesh kam tam ba ka sarkar ru kam kala khlem bat mentah kala ban shu ono Bangladesh kala janlong bangi khon ni ka rogue state ma means kada state ka bam don shu kata ka an bam don shu kata ka company hakani ka clip mat kum hakani ka por pin pet ba kin bon ba ki british Bangladesh ki bak ele ban ya pet nak ti jaka lada ka BJP kana ban ILP simit nama ta Manipur ngam sutu balai kamla ban penmi ya ki kendon kum ka ILP nama ta Meghalaya kadai ke BJP hi kam kwa ban karena pen susu mata mun syu ong no Meghalaya ngimdon kata ka restriction ka ba let's say ka ba khlan ka ban te la kam mo kam ta mi ni menderi ki barum te kan ke politik su kala change kala pair bak na bakte na tang su pe khat sans nem chwa ru pe ke nai pe tang ha po ketika than jungi ngape ka than Bangladesh ngape Pakistan ngape ini ki ba marjan jungi kum kon Myanmar ke ru dai ke politik kala pair bak na bak ni don kam hi ta ki kendon ban te la kam ban ensure ba kini ki menderi ki nungna ban shurung pathar kum ba jur long ta ndai kalau apa ya klip mat ke ba let's say what the state ru kalau ong bangin sa snana jong na thai kalau apa ya khmat te ke jing don kam me ni ke te ni government hi ba ka ILP te ki di ban hi kham kuloi but na shupet pat nga kat kum ya ke BJP hi te ka kwa hi man pen jon kham tam mi ngi ki rio ret pat ma kibon ki scheme kibon ki ker kum trekam jong BJP ka long bet ban dan se ban len shop ya ki brio pada pat from an economic front, from a social security front,
from preservations of ban shuong no ban preserve ya kata tradition jungi ke te kejungwan jong kan ka ISIS hangthiru ka pen I shisai ke jing tolot jong ka intelligence jong ka sarkar pedeng hi kam tip I ka ja yudu adu mataru kanang ka sarkar Meghalaya na thainga iba presto na tu sin ila ong komisyon bun entry mo ba ila shin very serious ya kani ban nganget hi ba kat bakala ka sarkar ka state government kan le hi tumba shulong na ka failure ka dai hi na ka sentar mo ka dai hi na ka central government o hadu bo terrorist group kum ISIS ubala pentrim shawai ru hiri ula yo pandrum kejat ban le company ka kam ban threaten sa ya ki riuret pat ma kum ki karu hi bapli ne ki ba ngia shong lang ki im lang ki lalong bispara ba besyu ong no ban ni sini te nga condemn hai kata kan namal ka failure pi da supet na mde bang isu yu I tang tama betang man ha kani ru finapet I honorable MP jungi mde ida let dikena si sahi sti sebordar ida shong da liang iya churum sineng ida di wat jiktip khambnia te finapet ha tu ka news ko mi ru ida ong hi ba kerkom tre kontrak ban le ita ka border fencing ru shulong tang malumala ka shulong tang pun ki jaka ki badang lai u kontraktor u shule ban ba shuong no ba la shulong no shu thop ki pa pa ru te kum ka tu ka kadang sa ki news ki ba ki mi ki ba ki dan kita ki gates ki ba pher ki ba indan ratang BSF ru ban man ki ki gates te pin ong I ka failure mdei ba ong ba fail ka BSF na ba fail manu ruma kadai bet ba fail na ka tan ka na ka liang ka sarkar pedeng namar kam dan kata ka seriousness ban ong ban te la kam shisha ndai ka sudan tang kata ka seriousness ban kentho ban penkala politics namar ka jat ben rio jungi la ta pipet shisha hi it's beyond politics kam de shu tang ta politics kadai menta ka lawai jong ki khon ki kiti jungi kadai menta ja lawai jong jat ben rio hi pro ko wai na tharai ngam chu ele politics sa tang shapang kata tangam so ya ha ni don kam border fencing ka kham khlan ni don kam ki BSF ne kita ki ma shu om no ki bante lakam ni don kam ki intelligence su ki bakhlan ma ban don chithi shikithan khamtam chithi than border khnam bakin tip bha ja yu ni don kam ka wai patru ban kam bangi don kam something but you om no kum ka ILP ka ba let's say ka la khlan shisha bante lakam mi ki hi ken te katu ka jing thot ngam snow namal ba kari karu kom hi jong BJP hame khalya kam yo le ndia du ka shwele ta man shukun no bet man shukun tho bet ngi ki be ai ken ya tu ko kom ge ka politics jong ki ka ya ta ta hi ne ban ong ka development si sa ta ngam yu